mentang ini page kumno ba pin pendap ya kene ka application form lengba ka mobile ki jungpi Tiadin ba pila adepsina ya ketuk account hopo ka Ministry of Railways Recruitment Board Government of India dia menta pi type biang ya ka website jong ka rrbguwahati.gov.in te kan lame pi sakani ka page yang nip new red button apply klik hang ni new hang ni atuli ki option ko we ga bade create an account bangal adep sna bat pen pi kuno pin sna ka account te menta ngan ni pi kuno pin apply ya application form te menta adin ba pila adep sna ya ka account te menta klik no hang ni ka button lani ka option ko bong already have an account hang ni kan lami pi sakani ka page te kinaban pendap yu email address batu password ujong pi hang ni na ketuk ka account ko ba pila adep sna klik hang ni email address ini directly but automatically la dap don hang ni tem ta pernah bio captcha ujung siang ni 4128 de captcha ya ban pendabik nama pila ban login tu captcha la ban care aman la kesin bagi on la ne pi login ya kan ni account tem ta klik hang ni button login 6 speech kan ni page but ini kita ki jing batai la ni ki instruction hakaba nagaliang jong ka recruitment board ka batai yang ikno bupin pendap ya ka application form te point number 1 ngan batai leng kod epi ba shwa bupin pendap ya ki application form pin subha banda pule benia ya kini ki instruction ni ki jing batai nang bupin nombakla ha application form ke jong pi ta point ke ba candidate are allowed to apply only one application for the particular send. So we candidate ula ban apply tang ko we ko post. But num sya ru ya ki candidates ki ba apply are likely ki post. We tang we bru we ko post la biang. Na ko benca ka RRB recruitment arjarap sau. But na ko benca ka pu ka point ke ba lai pede. Ane ki loong ba ki don haduk likely ki tin tiba nakaliang jong ka constitution kala approve banto ya ki exam beper di kita gide Assamese Bengali Gujarati Kannada Konkani Malayalam Manipuri Maratha Odia Punjabi Tamil Telugu and Urdu nalor ka tin Hindi bat ka English kidon kini giwe pa de kitin ki pakila banto ande ka tin jungi kampat don re hapo ka constitution so nakata kadaw ni ha banto da tin English ka official language ka jong state Meghalaya. Next point, fill up all details sought in the online application form before submitting. Please recheck and confirm all the information furnished by you correct in the preview form before final submission. Ong ba pihaban pendap dut habaro kijing don kam hapo application form but shua pin somiru pide ban recheck ane ban page benia shua yo let's say don hangno kijing duna kijing bakla kijong pi application form. The next point, exam fee payment should be completed before closing time for submission of online application. Ya ka by exam pihaban siu shuaban kut kaneka application form. Nani ba pin submit ya kaneka application online. Nang ba anum sha reject. So final submission of online application will happen only after receiving confirmation of fee payment. Telong ba ya ka final submission nani ka jing submit ke bakadu ke jong pi en priang tat nda ba phila deblut ya kane ke jing siu kum ka application form la ne ka examination fee. The applicant will receive confirmation on successful submission of their online application through email or SMS. But ya ki jing tip en sapa shepi hadin ba phila pendeblut ya ki jing siu baro lengba ka email address la ne ka SMS. Last, application received without the prescribed fee shall not be considered and summarily rejected. Long ba kinu ki application ki bom siu harangkat but application fee lani exam fee long ba kinsha reject nani kinsha kantai. So no representation against such rejection will be entertained lada.
don up deng jung ki candidates ki ba sha reject num don kanu ke jingkit kli ka ba de bat kani kaliang te nakata kadau pihak ban pendap ya ka examination fees ka ba de arspa san po nakam ta ki schedule tribe but kani ngan ongi pi ba wanum ting wanum smith kani ka arspa san po en sa refund biang shapi hadin ba phila dep ya ka CBT tentang klik no ya kani ka online application tin lami pi kani ka page hani kin don ka important instruction kani kana banajrong kande na gumta ka sub inspector tipila ban klik hangni namta ka sub inspector and next but matangan pini no pin apply post constable ini ki important instruction opening dates kande na du ka san bani basaw ajar apsaw but the closing date kande ka saw adu san ajar arpo saw but and click hangni I am not currently debarred by any RRB or RRC. So we'll go next. Nami pisha kani ka page. Page hangni pinui hangni hajrong bato account is verified with Aadhaar card. So ya kani ka account junga ngala dia ban verified lungba ka Aadhaar card. So kala tik kumni bat kala pentikna ba ka account junga kala save hopo ka recruitment board jong ka railways. So ni don hangni hadu santli ki option when kong kadi ka personal detail you have to fill the personal detail ya ban pendap ya ka jinglong ba shimet ki jong phila ne personal details ata other details kiwi in submit application form educational qualification upload profile document and preference and preview and submit last personal detail ni pe ini ka personal Shisin ba philadep shinaya ka account ka jongphi so your personal details nani ka personal detail jongphi automatically kan wan ban appear hangne nani ban mi hangne phimdon kam ban pendam ya kini ki personal details te directly bet kan la wan pa hangne hadu hangne mobile number hadu kani ka option mobile number te nadu nangni nam marital status pihak ban pendap marital status married or unmarried hangni pihak ban pendap te lada pidang samla unmarried bala dep yatho pihak ban tik married so it is married and religion Christian so Christian next do you wish to avail fee exemption long ba hangni phikwa ban like kinu ki jinglut lane ki jing siu bapher te data type yes pihak ban don ka documents andre ni kum ki schedule tribe ni mla ban biang ki documents kum ki English backward classes de nya ban type hang ni nu nangta madatong others wait hang ni madatong kini ki tin ki ba nagaleng jong ka constitution ka adep approve andre ni ngim don hang ni dengan tik hang ni other specify your mother tongue hang ni pihak ban tho khasi and choose the language for examination nagumta ka language of examination ya ban tik hang ni English man ni ki khasi ha ban tho da ka English nta permanent visual mark of identification kani kande nagumta ka personal performance ka ba ki kwa ban tip don dak ai ba shavar ba kila ban itu ipi te ngang tuan ngatai ni da umur te ang neru visible mark of identification type mul tu don shibun ki identification ki ba kila ban itu ipi dark skin lane black hair ta ta ter kat kum ka jinglong jong karnyang ka jong pi ka ba kila ban itu na shavar next pada community details hangte community ya ban type to schedule tribe and
certificate number. Ini certificate number udon hapo schedule tribe pihak ban page napo schedule tribe udai certificate number kat no pihak ban pendap ni tinggal pendap tu di certificate number jonga. Kata issuing authority phi la de ban pendap ya certificate number phi page ya ka issuing authority ni ti bin ha ban jit pihak ban page napo ka certificate ke jong phi mano ba seal and sign lane ba ai lane pen mi any issue ya katu ka schedule tribe ke jong phi tinga yo na po civil subdivision so type ni STO issuing state ka state phi type bi Meghalaya ta date of issue ni date of issue ru phi ban page na po ka certificate ke jong phi kan tarik ba phi yo ya ga ne ka schedule tribe ta do you wish to avail free rail travel pass for the exam lada phi kwa ban late claim jing siu ha ka por ba phi late ban to exam da karel te phi ban click hang ni atlik option yes la ni no te for schedule tribe phi ban tick no postal address detail la ni ka present address ke jong phi ke jaka sa ke jong phi state Meghalaya district pendap ka district ke jong phi nang ta address ka jaka shong jaka sa ke jong phi hang ni nang ta village town ni city ka bajan ke jong phi nang ta pin code and also for the permanent address ru kadi ke jaka shong ka pura ka ba long sa junom ke jong phi Meghalaya state di Meghalaya hi district phi hapan pendap district nta address village town and city turu keju nang ta pin code yalin be phila de ban pendap ikini ki present address but permanent address lada ka present and permanent address ke jong phi ka long kumju te pihak bantik hang ni nang ta sa save nang ta sa click next lada kaya pair ka present but permanent te phim don kam bantik hang te phi ya directly de tinggal klik hang ni next so personal details save successfully ta tik phi ba personal detail jong phi kala biang lut na long shadong ta ba dai ni scroll page menta ya ka category details ex-serviceman details are you an ex-serviceman te phi ban type no lada phi la tre hangno te phi ban type yes hang ni te lada phim patre I know the person with benchmark disability details lada phi de kiba duna document lani kiba long abnormal te phi ban type hang ni lani tick kan ni yes but lada phi biang lut long shadong so you tick no and economically backward class so turu ni tick no are you an employee of Indian Railways hang ni ru yo let's say kidon apreng jung phi kibala trade tang hapo ka Indian Railways te phi ban tick yes and la phim pat trade te phi tick no current employment details yo let's say phi la trade ha kono ka department kono ka kam te phi ban pinichu hangne la phi te trade hapo central government state government la ne public sector tenga ngan tick hangne ka batho not applicable namangam patre so are you a course completed at apprentice so neru you let's say phila pandap kino ki course ki ba pher ba ya dei bat ka ya jing pule ki jong phi te nga hang ngan tik no now for bank details te hang ne po bank details ki don ki parlo ki jong ki ba singuting so smi ha ka ba ya dei bat ka bank details rei an ong phi wan nom ting le ne wat nom shep ting ngin pendap bit ya ka ba na kalyang jong ka RRB ka pan te namar ba kani kadi kumshi benta ban penchisha le ne ban refund ya ka pisa ka jong phi ka to ka examination fee ka bade ars pasan pho hadin ba phila dep ya ka computer based test te kin sa refund no ep how ni account number
te wanam ting wanam smith ya kini ki jing pendap hangne so kaban ko hangne ke de name of account holder pya pendap ya keteng jong phi account number ata confirm account number ata IFC code page na po passbook ko jong phi ata confirm sa confirm hadin ba pila pendap ikiti ka sa confirm kan sami hangne name of bank ata bank of address ata hadin ba pila dep ikiti pede sa save lane click hangne bato next other details save successfully to kaniru pila save Tang essential qualification so ka essential qualification te hajing shisha hangne ngal adep ban pendap ya ka essential qualification te directly ka wan hangne kumni nama ngal adep ban pendap ya kani ka educational qualification kani point hangne ni button hangne hangne to kanomlong dei adin bala adep yang to bank details kan sami kan essential qualification pihak ban pendap to matriculation anta pihak ban pendap ru ya usnem ba pipas nang ta kabut embus sapi yang tu lele ngam kan maushu namar bangal adep pendap upa kan hadin ba pila adep nang ta sa click next kami kumni hadin ba pila mi kumni hang tu ka tho biang to add your qualification select qualification below and click add button yang ni pindon kam shu ban an thoi e na ne ban type e de shu click be hang ne next to hadin nang tu kami sagani pada sample of few rejectable photos pihak ban pendap ya foto sangne tambah kidon kato ni kita ki samples hak ba phim de ban upload ya foto but lada phi upload kum kita ki jat foto kin reject te pihak upload hang ni da ka ba shai but ka background ka de balong ka bali white background but jing he jung ni ka passport many photographs kan de lai spar pho ka height ar spar so pho ka width te pihak ban shina bha ya kani ka passport size te hadin lada kanom don re kum kani ki jing theo kanom appear hang neru te pihak ban shina bha ya kani ka passport size ka jong pi nang ba kan long hang net pe ngang la dep shina bha ta ka daw kami hang ne hande lada duna tang ka ni ka size jong kani ka photograph ru kanom appear hang ne kanom mi re hang ne bat ka size jong kani ka de lai pho ku bi hadu nyu pho ku bi kam de ban tam e kata bat kam de ban dunai ka lai pho ru lada dunai ka lai pho ku bi ru kanom appear hang ne lada tam e kani nyu pho kanom appear hang ne te shina bha ya ka passport size ka jong phi nang ta hadin kata ba pila de shina ya ka passport size pi ha ban le ru ya kani ka application signature pi ha ban sign te pi ha ban sign ha ka plain paper kap de ga white lani ka white plain paper pi sign yang tu nang ta sa click photo hadin ba pila de click photo pi sa crop hadin ba pila crop ha ban pe ya kani ka size jong kani ka application signature ta ka ba de ru pho ka height ba chis pa so pho ka width te hadin ba pila de be kani sa upload hang ne kala pia bat ka size ru kan de lai pho hadu new pho kb kam de ban tam lani dunaya kani ka size ka bala de bu hang ne te hadin ba pila de ban le lu de kani pin sa upload hang ne kala mi bi kum ne kumbang ngale to hadin nang ta scroll down kini gidi jing pha kini gidi jing pha kum no ba pin upload ya ka passport ko jong phi but kum ju ru hang ne jing pha hak ba de bat ka signature ko jong phi to lele nganum batai to ngala de batai pa te hijrong te phin le bi kum ta kum bangala de batai tidin ba kalami kum te visa klik hang ne next kalami kum application photograph and signature update successfully te kala success hang to tidin kata la mi hang ne kum ne te hang ne pa de
don kam ban le issue shu type tang ni ha place shu tho ka kerteng jaka kejong phi tho tang kerteng jaka kejong phi te to la de biang lot na dong shidong na ta sa click hang ne ru pe hang to click I agree place hang to kerteng shino nang ta sa click hang ne ba tho preview application dengan ha ban check no matai ka application sorry hang ne ha ban tik hang to I hereby declare hang te ru phap tik bro artally so sa type ka place jaka ta sa click biang ne preview application to kala long ti hang ne pading in page ning check ya ka application form ko jong pi hang ne la de pendap lut par khoi hang ki tu gi jing pendap jong pi kala appear ha kan ni ka page ne personal detail jong pi check hang tu na du ke spelling na du ke teng email pa na du ka tarikha ter pa no khoi check ba khnang ban num don kunu ke jing bakla hadin bo phila de check ya kan ni shubu la da phisham ba phi kum bakla hang no desa edit dan din mo phila edit philam igi jing duna sapan be te sa next biang kan sami biang ha kan ka ka page tinga pa de ne ngala de pen biang lut na dong shidong don jing duna jing bakla te hang ne ngan declare no ya kan ka application da ka banga tik hang ne I have rechecked the above detail and found correct. Ngala dep check ite ba ro khoi bat nga shem ba ki biang lut na dong shadow so nga submit. So submit no okay. Wait, until lo tho application will not be able to make any correction in the online application after submission. So hadin mo pila dep submit ya kan application form phimla shure ban le correction la ne ban penbet biang la da don jing duna te sungpa ban check ba shwa fin submit mo to ngan click no ne ba to submit ta pe hane pade kan pause kan ni ka payment details parlot hapu kan ni ka payment details along ye phi wat nom ting wat nomong ngam don pisa hoi ngim don pisa tong ba chi sin ba phi la siu ya kan ni ka application fee ka bade kum ka exam fee te phila let ban le ya kan ni ka computer based test din me phila sha khot chate te kin sa pe ya fee kino ki ba present kin sa refund beng fee fee ne refund policy ani ka di ka refund policy pe by proceeding with payment the applicant acknowledge and agree that the payment made is non-refundable and applicant cannot raise charge back under any circumstances. So the refundable portion of the fee as per para 7.0 of the details sent will be applicable only those candidates who attend the CBT. Bangala batai phi bang lada phimlet ban tho ya gani ka computer based test kata ka bumut kinum refund re ya gani ka bisa ka jong phi di tangi to ki candidates ki bala pandep ya kani ka computer based test ki la ban yo biang ya kani ka arspa san pho to athalai pla sang thu shang gani ngan okay no ni to pe hani arspa san pho kadi ka application fee ngani kum ka exam fee ha ka juk por ta ini payment details kerteng ke jongang tu la mi lu na tong sidong application fee central employment to tungki constable executive nang ta hang ni pade final submission of online application happen after payment of examination fee then kani ka final submission nane ban submit khadu ya kani ka application begin pediang ya ka application ke jong phi kadai tat hadu be phi siu ya kani ka arspa san pho relem kumta lada phi I no hang ne kinum pediang re ya kani ka application ke jong phi but can reject no
Te subha perlok lada pikwa ban literary hapo kan ka Ministry of Railways te le ya kata ka badon kam siu ya kani ka arspa sanpo bat salai ban tho ya ka computer based test hadin bapila yo ya ki admit kan te ka exam ka jaka ka ba pipi ha ban tho exam center te ki la peni ha ka to ka admit kan jong pila ne ka hall ticket but ngakermen ba ki exam centers kinde kini ki jaka ki ba marjan ki jong pi kum ha po Guwahati nama ha po Guwahati ru kadon shibun ki exam centers nama railways Ministry of Railways ru kadon hante office ban siu ya kani ka pasan pho film no pay now ta pay with CSC wallet phi la ban click hang ni ka pay now pe yang te ka tho please note play shwagne by proceeding with payment the applicant acknowledges and agrees that the payment made is non-refundable and applicant cannot raise a check back under any circumstances. So please note that the application fee payment successful and the applicant and will not be considered successful until confirmed by RRB through email and SMS. So the refundable portion of the fee as per para 7.0 of the details sent will be applicable only those candidates who attend the CBT. Ti kita kijing batai ko ong ba lada pila pendep ya kenik application fee pinumla ban yo biang ya ketika Pisa lane enum refund ya pi kat anda pilet ban pendep ya kenika computer based test lane ka CBT keba batai pi ha ka paragraph 7.0 jong ka notifications te pila ban yo biang lane kin refund biang ya ka to ka arspa san pho. So I agree. Let us proceed hangnya. Nanti can make a SBI e-payment, the payment details. The order number, merchant railway recruitment board, tetel amount of person for itu. Nang ta hang ni pade bensiu ya ke payment hang ni pilih kono pin pendap yo card number jung pi hang ni ATM card nang ta name of card holder hang ni pihak pendap name of card holder nang ta expiry date nang ta valid true kani ka bedon kaman ni don hatu ikat ijung pi nang ta year pendap hang ni nang ta CBC or CBT hang ni pi pendap ka kerteng jong akad ke jung pi nang ta adin ba pila de ban pendap ikini borok hoit te shubu la da pi kwa ban pendap da ka debit na ni credit card te pihak ban pay now te adin ba pila pay successfully baik kalau long ban kinsawan ka email information la ni ka SMS ba pila de ban siu ya ka ni ka arspa san pho na ka Ministry of Railways. Henry lada pikwa pada bensiu lung bagi internet banking kata lung bagi PhonePe, GPay, PTM terter te piklik hane te enter UPI ID jung pi hane hang tu enter UPI nang ta adin kata saklik hang tu adin ba pila de man pendap ni UPI ID saklik hang tu nang ta sapendap kerteng hang ni ba khoi nang ta popular bank di SBI nang ta ki bank ki jong pi la bandon hang tu sepe pe ki bank ayu
ta sepi sepi yang ti tangkatahi kelalong mong di persang lada pikwa ban apply ye kini ki post ba de hapo ka Ministry of Railway Recruitment arjar arpsal nagabantai ki post Constable but SI